Ka surupaj ba ka briu hinyo trep ka dap da ka jing sing longo halor ka jing yo ban pule bat yo sngo ya ka jing keren menteri sorkar ubolong unong akitin ka sorkar jela uba pol lengdo halor ka inner line permit ka badai ka mat jing dawa om tang jong upaj ba henry wat ya ka jing dorbar tau ain ka jela ka bala dep ban menjur ya ka resolution ILP house nem arajar ka kendai ka jing ong uba pol baka ILP kadai ka colonial relic ne ka ain ka balarim ka bom ya hap shu bat ka juk menta ka bo ya kasur upaj ba ka briu nyu terep ha ka jing lengo ba kumno kum unong elam uba perta mensua banyo ILP ba un keren da kine ki kenten na kaliang unong elam kasur upaj ba ka briu nyu terep uba Thomas pasa ula ong ka ILP kadai ka wei na kimat jing dawa jong ka kenhun ka balayang bandawa ya ka ILP bat uba polru udai uwei ubalabu ya kane ka jing dawa hakmat nadu balaseng ya ka knam henry seusi pat menta un ong ba kadai ka an kinong wei bat ka balarim na kaliang uba Thomas pasa ula ong lada ka sorkar jela ka don ya kane ka jinglong kumno ka sorkar India kan ai ya ka ILP ka Meghalaya Residential Safety and Security Act MRSSA kadai ka an ban bu record ya kinong shongwai ha ka jela ka MRSSA kadai ru tang ka sistem ban pen khoj ya ki jabo ki ba la don lupa kat ba ka ILP kadai ban khang lat ya ki breu ki ba wan na kalenti ka ba bakala bat kadai ka jing khang ban nom ailat ya ki jabo ban rung syaka jela la ong uno ikitin ka sur upaj ba bri unyau trap uba Thomas ula ong ru ba ki wei ki jela ki baladon ya ka ILP kila ban yada ya ki tribal identity jongki kumta kasur upaj ba kabriu nyau trep kakwa kumju namar hasilong la ima ya ka jingwan buhai snong ki banabar patkane kanwan ra jingma ya kapateng banwan kumba kapau menta kadai ka ILP kabala banyada bat kajing dawa banyo ya ka ILP kamdai ban sya shu ya ki breu ban rung sya kari henry kinwan lengba ka permit benrap uba Thomas hakawai kaliang unong ai buj kasur upaj ba kabriu nyau trep uba Rusting well thaba ulaong ba kadai kapor banom penjenjar ya kipaj ba bat ba ulabu ya udak cingkeli ya ki MLA ki bala ai ya kajing menjur pat ka resolution ILP house nem ar kendai haying dor bar tau ain ba kumno menta mi penban kajing pentame ban penkela ya ka sya ka MRSSA syu syu ulabu ru ya udak cingkeli ya kaseng UDP ba kumno hakapor election kabu ya ka ILP hakmat du bat mentak ba kami kajing keren na menteri sorkar jongka ka UDP kadon ayu ban jupa menta ula kentu ya ka sorkar ba kam syu ban yelekai ya ka dekamat ka balap menjur da ki henreu pongut ki MLA bat ka basngusi kalong ba uju ubreu uba ong ngidon kam ILP anda lasyong hakasuki uong om don kam ILP syu Tuan kalian kejongi ka sur wai ba ka pun nyutrep hadin ka jingi ke jongi ka tu ka dingkran na kalian spokesperson jong ka MD itu mentai ba pol ndo alor ka ILP kat kum ka jing yo jing tip jongi lemba kira thai ku bor ba na kalian jongi ba pol ila ong ba lese kene ka ILP ke de ka colonial relic lene ta ka ain ke ba lese jong kinowai lene ka ain ke ba larim ke ba mi hap shu ba ka juk mata de kum ka kanhoni ni su lungo ba kinong yalam gi jongi ki bala ju yang perta ban yele na mata ka jing da YLP ha ki bor mun chua angin yo sneu ye kini ki kentin ha ka ni ka bor mun ta kum ban chu per ka mawi pi hoi na ka leng jongi kum ka kanhoni ila ju yang ya ta nong rem bang ide ban dawa ba ya LP na do ka bor ba don ibaden ya sila kadai ka ni ki mat ki bang ila bu akhmat tam bat kimpat ja na kimat trikam ke jungi hadu kan ni kesni ke pemerintah bat kuman cupur ke mau ban kalian jungi ba pol ru ide iwei na kinong yalam juga jai bere jongi ibal abu ya kata ka jingdawa ILP hak thup keteng ke bat ha jorong ge ha por bala seng ka seng khanam ha por ba pol seng khanam abu ya ka ILP ku ko wei ke jing dawa ka jong jong jai bere jongi bat ngimla ban len hakini ki bonus na makajing
ya ki jong jai beri wa jongi bandawai ka LP ki bala bon bai khon samla ki jong ki la sha bom la sha tit ki la khro ka men ha ka jing kwa ka jong ki ban yo ya ta LP hende kan la poi kani klimat ka long ka ba susi ba la da ka sarkar ka ba manta pa de ka ong ba ka ta ka ain LP ka ain ka jong ki nong wei ni ka ain ba mi hap ka juk manta da ta ka dau teng tengi ka penlengo yang ba la da ka sarkar ka don ni kani ka attitude sapang ka LP kumnukan kita ka sarkar India kan ayang pada ka LP ni septing yo ka don ka double standard jong ka sarkar ka jongi haka jing dawa ka jong LP haka jing pas ka jong kai ka unanimous resolution ho aja khat khandai man dawa ka LP ban pa stage pon no badali but ni community ba ka sarkar kan sim khiai ka ni but kum ka jai bende ngi yo ka LP but hakini ki jing keren nakaleng juba ko ru ho ila keren ni kata ka MRSSA but nakaleng jongi ngi la sutu syai kedar ba ke MRSSA ke ka an ba pension record ba pinbu jingkhen jingdia ya kinong shawai ki badan po ka jala ka jongi ka ILP kariban khangla ya ki bamdei ki lani ki ba wan da kalanti ba bakala ki ba wan claim ko permit pada ban room shabo ka jala ka jongi de ban sutu sai krar ba ka ILP ka jingkhang ban banung ailat di ki jabo bakin room shabo ka jala ka jongi ba ke MRSSA ka tang ka system man pun khoi ya ki jabo ki bala don lupa po ka state ka jongi ti ini jinga peri don but ngi community ba nakalyang jong ka sarkar hi ba kum ka sangi bat kum ka jai menri hinga thai ngi patla ban ong ba ngin pedyang de ki wei pa de ki an ki haka jaka jo ka LP kumbala yo isai kedar hi la onra ya ka LP da kata ka perkhat perdan jong ki doli atau porkat khat pas pa ni kolai tang halor ko ngi ngorem ba kini ki minority tribes ki bodon hapo upu usam jokori India dei banyada yo ki naka jing do jai ka jongki kanong rem kadi kata banyada ya ki minority tribe bat ni kala pau sai kada ki state ni ki tribal state ki bodon hapo ka notice India ki bala don ni ka ILP la bon kli sinam kinala banong baka ILP kala la sisa banyada ya ka tribal identity ka jongki ya ka ba mangiru kum ki tribal juga state gi ko ay ka jo ba ngimla ban len pinape hasor shulong ni hamtem kala ima ya kata ka jingwan buhay shinong gi barabar ngiyo i ki lendi ki singking teng teng ngiyo i po ki la thai ko baru bat kani kan wan ra jingma ya ki generation ban wan nata ka daw hagi kentin ki basai ba kaan ka bala ban yada ya ka jinglo kerpang ko jongi kum ka jai bendri kaan ka bala ban yada naka jingwan buhay sinong jong kibru ki banabar kaan ke bala ban patikna ba ka pateng papateng kum ka tek menurut pai ngindang ne nang sa ane ka perthai ka bobli la bo ka ditang ka LP ka bala le kata ka sarkar jala ka ribun so kata ba ni kermen ba ka sarkar jala kan perkhat kila klenti ban pun so thu ya ka sarkar pedeng kanang ba sarkar pedeng kan so thu bat kan ai no ingi kata ka LP ba ka wen klenti ban pun so thu ya sarkar pedeng ka ni baka jing dawa ka jongi ka LP kam dei bak kam dei bang imut bang imsha shu ban rungi ki berushane ida ong rung kat mamon hari tang lembaga permit kai bangin yo jing khen jing dia ya ki beru ki baru ya ki beru mi ko ba ki long shwa ki la ong ba ka chai beru jongi ki don tang ki ding rung ki ding mi mi ira de kani kala ban bu ya ka jing ya ka identity jong ka chai beru jongi so pai ba ka yeng ka no rem nadu baki kon samla yogari ki juyai ki na ka puas ka por baka norem ka bangi ka long bat ngidan be hasanda ji khon samla ji kari ha be de ka issue bat ni da sim bre serious ha ka be de ba kan ka banta kham tam ba ka IP baka ji sim serious ji kam bala batai pusan ji ta long ba kai ka bang perno ka long ba ngin dai su bandang penjenjar pai ba ka bangi mi mata ban prisai ka long ba hadin pengi yo ki phone call ke bon na ki nongket kam bat na ki perlok ki bobon apo ka beri josrap kai ba filan banjuba blog jingo ong sarkar ka bangi i long bak statement ke bala ai ba por ba ndaran kam na ban ra ka pi te nga perkhat ka wen ki banta ka bobu hang ni kum ka dak jikli ba he ya kini ki amane bro andri format ki bala pas ya kan ni kar susan ko assembly haka khat khandai tare una opra arja khat khandai la pas ya kan ni kar susan banyo ka pi
Te mentah kami sekajing pentame ban penkala biang kene nak ILP sak MR SSA. Mentah kami kajing klik ai ki but po ka pipidan ban temu hakabide be mentah. Ngam sim ibu chief minister bun keren. Ase la pha ban keren daki minister. Ase ngam sim i bai ai ba ki kin sim ke jua. Kada kalong entah kadan ke we dak kajing klik kalong hanga kan mau ka por election ka UDP ka bu ikani manifesto jang ka hakmat do ga ka IRP te ka jingkelim tak ai ka ba ka UDP ka dan ban jebab halo be ka IRP pin roi arsur kata kalau ngajingkeli pin roi laisur te ka ne ka ka ba bu hakmat kalong habala pas ka resolution na du ar zakat khandai ka dan ka we kam ka bari ka bangi ngim poi perhat bahaka khandai terek uno pra ka hajar ka khandai hak tu ski kila weng no ya kan ke ketin kasih states kemudian kila weng no ka IRP na ka kasih jentia hak pon ka IRP ka Manipur tikani ka dak jikali bahe ba balai ba baro kini ke ke snap hak tu pon balai ba sarkar snap te halor jo kan ke banta ka bu sibun ke jika ka bangingim la ba snut hu hadu umta sa ka jingdom tikani ka de ka bangi bu habasit abasai badalong kabala ndai su banyala ka ya kan su kabala apas dan riu pemut ke amri po assembly namar ngila jit epi ba filong unong ke kri ya kan ka banta ndai menta ba pidang kelan biang tingim la ka besnotu uju ubri menta uang dan ka ILP uju ubri nu asang uski uang bangim dan ka ILP te hai ke kijing senia ajingi kirong bikmat tem tangin bensap yang ngikar kan ni kalau kebat ding gani pai ba ba unya ki biang penbuat bab ni ki biang ndai ka sur ba ka ong sekadar kalong pangila kan mau na kui kap hakapor ka ba deng selajing ro balakran no serman jingi hakapor bulong CMU ulabu ya kan find ka ki support Supreme Court black and white kadon ka jing tho po hapo ki kot khubor ba ka Supreme Court kala admit ya kan ka ki support Supreme Court ban sim hering ka ki ILP hakatu ko por na kaliang supaya ba mo ngilalek bani kendo i ba titos iblong CM atau kapor ni ang subhasa bodien ne kaliang juga desik konsil dekat kes kemudian pos ko habrim ka ILP na guburam se kala pan long ba kitu ki pepar ke bangi ajin thok ba remind si la subrat dos ben maka district council kadan kalanti ya ka bakan move ikan kes Supreme Court kata kalau ko jisai dan dai menta kita ro la penjano sakanya mementar la penjano sakajikli kalong ka ai pada ka bangile ke nak kaliang sikir na supaya ba tem tak ada kebu jika ke bakrau teka message ke bakrau ndong kan kalong bek basai kadar baka de message bet tangi kinong ikmat ndai men perjanjian so kemudian tangi la kai bala pas ke resolution ke message kalong ben kong ki MP ke message ke balong ki amane ke message bala kalong ki MDC mata film don ya kalanti kala kumno ban wara ban penyo ka ILP kumpani la menjur long be unanimously do pai ba mat ki amane teka mod ngamut batong sekadar bangi sa ai ke jimot wat ang supaya ba kumno finla banyo ka ILP